Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kani ka jing sukhia ka jonga yang it's kam ba ka andru ka don na ka jong banda ka ban le ya kini khana ba kum kini ki ka nom je ko ha ka no ka jaka la ne ha no mi khama la do UMDC la ne UMDC khana ba ki breu kin sim khia ba ha bala je di no mi khama ki dei ki breu ki ban ya trailang ban ba ya ki imlang ka salam ban snai ki policy ki ba penso na kun ta ka jing ba jong pa ba la ki no ki ba ki bom so hun ya kanu ka jingle jong kinu mi khman athrai ka don ka jaka ya ka ba ki la pan pau man lo mi khman athrai udon ka jing sukhia na ka banda ka jadban reu na ka banda ka konsensi ka ba umi ya kermen skam ba ya kan ka kam ka an kan si kan le ya ka don kam ban pen sitom ya kini ki kum kini ki breu ki ba shim ya ka bor hala ka jong akti ka jia kum kini ki jing jia kala ban jia kanu no ba yen ya ka ba ngem pat ju jia ko ya ka istri jo ka jala jo ni ka ba ki no mi khmat kin sha le ka mau na de ra da ka wat hadu mana poi do yen tinga pan pau ka jing smulam mani kong ya ka yen kesam ba ko jo kamperin iba dei kolik jo ma ka jo iba fantin yam di siru iba dei i kolik jo mai na pan pau ka jing sokhia lor ka ni ka kam but kumjur ong apan dam jur ba kum kini ki jing jia kam dei ban jia ki society ka jing ka bala shai wa kamdon kanu ka daw kan dei ban shulai ban kawa mau dan ban wa da ki tiar ban ban saw kan long ka ka ba bom so tunat ka lang ka salang ka jing